Kat ka jingshutia ka jong u Charlie Chaplin, pynban u dang ong ïa kine ki kyntien: "I always like walking in the rain, so no one can see me crying." Nga kham sngewtynnat ba ngan ïaid ha u slap, khnang ba yn ym don kiba ïohi ïa nga ba nga ïam. Nga ngeit baroh na nga bad na phi ngi ju peit ïa ka film ka jong u Charlie Chaplin. Bad lah ban ong ba uwei pa uwei uba peit ïa ka film ka jong u um lah khlem da rymmuiñ ïa lade. Bad lehse ka film jong u ka long ruh ka dawai ban pynjah wat ïa ka jingkhuslai ha ka por ba ngi peit ïa ka. Hynrei kaba phylla pat ka long kat ka jinglong shutia u Charlie Chaplin, ka don pat kawei ka kyntien kaba u ong, nga kham sngewtynnat ban ïaid ha u slap, khnang ban ym don ba ïohi ha ka por ba nga ïam. Kaei ka daw ba u mad ha ka jingim haduh ba u kren kumne? Khyndiat to ngin ïa phai shaphang u Charlie Chaplin bad ka rukom im jong u, bad na kaei ka daw kaba u kren kumne. Ka kyrteng pura jong u Charlie Chaplin ka dei u Charles Spencer Chaplin. La kha ïa u ha ka 16 tarik April 1889 hapoh ka ri England, bad u kpa jong u u kyrteng u Charles Spencer Chaplin Senior. Bad u kpa jong u ruh u dei u nongrwai, bad ka kmie jong u ka kyrteng ka Hannah Hill Chaplin, bad ka dei ka briew kaba ju ïashim bynta ha ki stage, bad ka dei ruh ka actress bad ka nongrwai opera, kumjuh ka nang bha wat ban tem piano. Hynrei kaba sngewsih ka long hadien khyndiat snem ka kmie u Charlie ka la ïashongkhlad noh bad la u lok, namar ba u lok jong ka u dei uba dih kiad palat. Ka jingshongkhlad noh ka kmie bad la u lok ka la pynlong pat ïa u Charlie bad u para ba ki hap ban leit sah noh ha ka jaka ri khunswet, tang ban ïoh ïa ka bam, namar ba ka kmie pat ka la ïoh ïa ka jingpang kingkhlieh, kam lah shuh ban leh ei ei. Bad haba u don ha ka jaka ri khunswet, u Charlie lem bad u para ki la shah lehbeiñ bad shah shoh ha kiwei pat ki para khynnah. La ong ba u Charlie naduh ba u dang don 5 snem ka rta u la pyrshang ban wad ïa ki kamai kajih da kaba ïeng ha ki stage ban rwai bad ban pan jingïarap pisa na ka bynta ka kmie, namar ba ka kmie jong u ka la ïoh ïa ka jingpang bad hap ban sumar ïa lade hapoh ki mental hospital. Bad na ka daw ba u kpa um don, u Charlie u hap ban ïeng ha la ki kjat ban wad ïa ki lad kamai kajih ban ïoh ïarap bai dawai dashin ïa la ka kmie. U Charlie Chaplin namar ba u wan na ka longïing longsem kaba don lypa ïa ka sap, ka la pynlong ïa u ruh ba un long u briew uba don ïa ka sap. Ha ka rta kaba dang 5 snem u la ïoh ban ïeng ha ki stage ban ïashim bynta ha kiba bun ki jaka. Bad kane ka la long ka lad ïa u ban kamai ban ïarap, khnang ban ïoh sumar ruh ïa la ka kmie. Bad u Charlie u la pyntbit shuh shuh ïa lade ha kane ka kam da kaba u la join ruh kum u group members jong ka juvenile group. Bad haba u don bad ka juvenile group, ka la long ka lad kaba biang eh ïa u ban kamai kajih lyngba ki sap ba u don. Bad khala khala khlem poi pyrkhat, u la long pynban uba pawnam bad uba tbit ban shad, bad ïa kata ka jingshad kaba u don ki khot ka tap dancer. Hadien ba u la dap 12 snem, u la ïoh shuh shuh ka lad ka kabu ban ak ha ki stage kiba kham heh bad ba kham paw na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad u la ïoh ruh ban ak kum u Billy ha ryngkat ka jingkyrshan jong ka H.A. Sainbury Company. Hadien kata, namar ba u long u briew uba nang ban shutia, u la sdang pat sa ka comedian. Bad ha ka snem 1910 u la hap ban leit shapoh US ban ïashem bad ka Fred Karno Company, kaba dei ka karkhana pynmih phlim. Namar ba u don ïa ka sap shad bad ka sap ban ak shutia, ka la pynlong ïa ki briew ban itynnad bha ïa ka jingleh bad ka jingak jong u, bad ki briew ki la ai shisha ka jingïaroh bad ka jingkyrshan ïa u Charlie. Bad na ka liang ka kompani Karno ka la nang ai shuh shuh ka lad bad ka kabu ba un ak ha kiba bun bynta namar ki sap kiba u don. Bad da ka sap kaba u don hadien ka la pynlong ïa u ba un paw haduh ki wor cinema. Ha kata ka por u la ïasnoh sa bad ka Max Gannett, kumjuh bad ka Keystone Film Company. Bad u la ïoh ruh ïa ka jingsiew kumba 150 dollar ei ei. Bad nangne ka la pynlong ïa u ban pawnam bad bun kiwei pat ki director kiba kwah ïa u ban ak ha ka film jong ki. bad ki kthong ïa u. Bad hadien pat kaei kaba jia ka kylla long ïa u ruh ba un long u director, u composer, u producer bad u screenwriter. Kumta ka jingnang bad ka jingdonsap ka jong u ban ak shutia khamtam ym dei ba u kren, hynrei u la ak da ki film kiba long sngap jar tang da ki music, khlem pynkren ei ei. Da kane ka sap bun bah ki briew ki la sngewkmen bad ki la ïoh rkhie, khamtam eh ki khynnah rit ki ju sngewtynnat eh ban peit ïa ki film ki jong u. Bad ha ka jingim ki jong u u la ak haduh 30 tylli ki film, bad kiba bun ki dei ki film shutia kum ka film Modern Times, The Kids, bad kiwei kiwei pat ki film kiba une u khlur ak film u la ak. Bad u la ïathoh shongkurim ruh bad ka Mildred Harris ha ka snem 1918, tangba u la ïakhlad san shyieng noh ha ka snem 1920. Hadien ka jingïakhlad san shyieng bad ka Harris u la ïathoh pat sa bad ka Lita Grey ha ka snem 1924, bad kane ruh u la ïashongkhlad noh ha ka snem 1927. Hadien nangta u ïathoh sa bad ka Polly Goddard ha ka snem 1936 bad u la ïakhlad san shyieng noh ha ka snem 1942. Hadien duh u sa ïathoh bad ka Oona O'Neill ha ka snem 1943, dei bad ka u la shong tymmen. U Charlie Chaplin ha ka jinglong tymmen ka jong u ki sngi ki por ki ïaid, bad u la ïoh ruh ïa ka jingpang stroke ha ka jingim bad ka met ka jong u. Bad kane ka jingpang katba nang mih ki sngi ka la ban ïa u, bad u la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka por ba u dang ïohthiah, u la khlad syndon. Bad kane ka jingkhlad jong u ka la long ha ka 25 tarik u December 1977, kaba dei ruh ka sngi Christmas. Te kane ka long ka jingïathuh kaba lyngkot eh shaphang u Charlie Chaplin. Hynrei ban kren lut shaphang ka jingim jong u kam kut tang katne, ine i long tang i mat ba khmat duh, hynrei kiba bun ki bynta kiba une u aktor u la leh. Te kaei kaba ngi ïoh ruh ïa ka jinghikai na u Charlie ka long, ngi ïoh ïa ka jinghikai kum u briew uba duk ha ka por dang sdang, hynrei kum u briew uba don spah hadien ynda u la khlad nangne na pyrthei. Kane u Charlie Chaplin u la pynshisha ïa lade kumba ong ka kyntien, kam long kaba bakla ïa nga ban kha kum u briew uba duk, hynrei ka long pat kaba bakla ïa nga ba ngan ïap kum uba duk. Namar na ka jingduk u la trei shitom haduh ba un la long briew man briew, wat ïa lade u la shong ha kita ki jaka ri khunswet, hynrei hadien pat u kylla long pynban u briew uba khraw ka nam, uba don ka nam, bad ka pyrthei kaba bun ka ithuh lut ïa u, wat ha kane ka spah snem kaba ngi im mynta. Kumta na u ngin ïoh ïa ka jinghikai ba ngin dei ban long kiba trei shitom kum ma u. Khublei shibun.